kublay pajba, menta, ngin kren, shaphang kapang, kaba penlong, yaki babun ban sheptiang. Kaba penlong, yaka social media, bandap, daki video joka end time. Bnai, Kylla Snam. Man badon yaka lunar eclipse, ki don ki baong, ka Baibl, bad ki kintin joka Baibl, kala urlong. Ka jingkut, kala jan. Hynrei, Hato, sngewthuh yaka jingmut jong kani, haka Baibl la tho, ka sngi kan keladum, bad Bnai Kylla Snam, kani la shem haka Kitab UJoel, balapan skem haka Kitab jong ek, lapan pau shairu haka Kitab jong jing pau, hynrei ka jingkeli kalong, Hato kani kadai ka jingia jong maryang, ne kadai ka dak ka baka Baibl Jingiathuhlypa. Kadkum ka science, lunar eclipse, kajia, haba ka Pyrthei, ka hapdeng ka sngi, bad Bnai. Ka jingshisha, jong ka sngi, ka rungling ba ka atmosphere, jong ka Pyrthei. Bad ka pau, bad penpau yu Bnai, baun long ubasaw, kum ka snam. Kani kalong ka rukom trekam, jong ka maryang. Kalajia, mynsiem, nadu kispas nem menshua. Hynrei, balaypat, ka Baibl, ka pedenkam, ya ka kentin snam. Haka Baibl, ka snam, mynsiem kamut, ka jingbishar, kamut, ya ka jing penkhreh, kamut ru, ya ka jing penkala ka bakraw. Haka por jong Moses, ha Egypt, ka Nile, kala Kylla Snam, kum ka Dak Jong ka jingbishar, kum ta, Bnai, bala Kylla Snam, kala bandai ka dur, jong ka jing penkala ka bakraw, haka Pyrthei. Tang ka eclipse, menta, tungin pet siya ka Pyrthei jongi. Ngiyoi, kitma, habon kiri. Ngiyoi, ya ka jingyap pajba. Ngiyoi, ka jingbam sngan, bad ka jingya kainat. Ki jingpang ki batamay, kimi manla kapor. Ujisu, ulaong haka Kitab jong Matthew, kalenong ka barpusaw. Bakini baro, kinday, tang ka jing sedang jong ka jing jinjar. Hynrei, ulaong ru, wat sheptiang. Kani kalong ka benta, kababun ki brio, kim kren. Kikwa, ban kren shaphang, ka jing pen sheptiang ya pi. Kikwa, ban penmi, ya ka jing sir hapi. Hynrei, ujisu, umshum la hikai yangi, bangin long ki ba sheptiang. Ula hikai, bangin long ki balapan kre. Ban long ki bangej, ban long ki ba it. Ka jingkut jong ka Pyrthei, lada ka wan la shai. Ne hadien shispas nem, ka jingkeli, kamdei ya kapor, ka jingkeli kalong. Hato, ngilapan kre. Hato ka mynsiem jongi, ka don, ka jingyadei bad ublay. Hato, ngiem, haka jingit. Hato, ngimap ya kiway. Bnai, bala Kylla Snam, ula banlong, tang ka jing penkan mau. Baka jingiem jong kibriyo, kilong ka balingkot. Baka por, kayat stet. Ngila ban plan, ya kalaway ka jongi. Ngila, ban kunay ya kapisa. Ngila, ban punwandor ya ka jingim. Hynrei, mdon mano batip, ya ka sngi ka khatduh, jong u. Kumta, mday ban pet, siya Bnai, bat sheptiang. Hynrei, day ban pet siya unong tao, bat nget. Kadang yoi eclipse, tukan mau, baka maryang ka penpau, ya ka burom jong ublay. Bat tu penlong, ya ka, kum ka por banduay. Mdon kano ka dekot ka baong. Baman badon ya ka eclipse, kamut kadai ka jingkut. Hynrei, don ki dekot ki baong. Long ki balapan kre, nabar pemtem ya ka por. Kumta para banget. Ngin siya yalam, daki headlines ki bapen sheptiang yangi. Hynrei, ngin siya yalam klumar.
daki kubor lamler. Ngin haka jing shapdeng. Ngin haka jinget. Bnai Kylla Snam. Ula ban long ka Dak hynrei ka Jing ngihap ban Kylla. Kani ka long ka Dak ka bakraw tam. Lada kani ka video ka ai ka jingshisha yapi sngewthuh ban like bat share. Ban lada pikwa ki video kum kini kiba pensyaya ka Baibl klem ka jing shapdeng sngewthuh ban subscribe ya kani ka channel. Ngin kren ban penting yapi hynrei ban ai yapi ka jingshisha ka bashisha. Kublay shibun. Bad ublay kun ku bat sumar yapi baro. Kublay shibun.